Jadi kong ngai kuplay nam ta jong pi baro ha ke kerteng ke bathyang tam ke jong turai jong yu Jesus Christ uba play gani kalat play gani ke kabu nam ta jenga ba jong pi biang sisisin ye ke bangin yo ye ke bangin nang ye peteng ya ke bangin yo snow kham tam ye ke jing kai jong ke ktin ke jong ublay aga kaktin ke jong ublay ke kentu ye nga ba de pi ke jing tho jong pol cha ki kolosai de ke bu ong to long ki bre ke belarus pa no ai kaktin ke jong utrai kani ka jingshim kya jong pi ye ka ba pen one she kani ka bible study lingba jong kani ka zoom app ka yatho bat ka pen sngo tho mde tang ya nga mde tang ya pi henrai komjuru ya baro ki badan ha kani ka por ka ba minta ba ngidon ye ka jing thangan ngidon ka jing sliang ye ka bangin long ki bre ka reus pa no da ka kten jong blai ngi scam ba kani ka jingshim kya ka jong pi ya ka ba pin wan shini ka bible study kan pelong yo blay ka ba unkur khu ya pi da ka lai po sha da ka andre po sha bat kumju da ka sispa sha aga jinglong jing im ga jong pi blay khwat yang ba de pi bangin long gen ki ba sei so ha ka jing im mana kermen ba ka ni ka jing hikai ka ba ni nang ya chaprang ha bi de na ka jing tho jong pol sha ka shiti jong u shaki Philipi kan yarap su ingi ka bin sngo tho ye ka jing mayan jong ka jing hikai jong ka ktin ka jong ublay tingnya pai tingnya pa biang she ka jing pinkin ma biang sach sen ha bi de bat ka shiti ka jong pol sha ki Philipi in poi she ka bang in pinkin ma biang shiti jong pol shi ki Philipi Paul letters to the Philippians ha kani ka shiti jung Paul shika Philippine na dapat kata ya ki neki mat ha ki neki Bible study ki no shakmat ya dapat kata ya kasnong Philippi kasnong Philippi ka dan shika phang ka ba kum no kat kum ka jing pulengi la yo jing tek ba kasnong Philippi ka de ka snong ka baning kong tam shaki phang jong ka Europe ban yo snow ya ka ktin ka jong ublay kani de jing long kerpang jeng ke sinong Philippine nang ta ka jing sedang jeng ka balang ha kam ki apostle nang bakat re ko yetho ba ka balang ka sedang ha to ka jeka de lingba jeng ka we ka brio ka brio blay ka bakerteng ka Lydia ka be shong bat ki ru kente harut wa ye ka bakin ya mane bat ye ka bakin ya duai namar bakam dan ka yeng manila ne ka synagogue jong ki Jew ha ka tu ka jaka nalo jong ka ta bat nil de ka abi de ka jinglong gerpang jong ka ne ka city nga ong pi ba ka ne ka city ka city ka bo ble ka bo pol utho ka bolong personal hadu kata la I kumbakan ne ka city ken ka shum tho shu tang sha ki para bangai ne sha ka balang hanre ula tho la I kumba utho sha ki bru shimat dan ban ya ka ba ka long ka city sha ka balang namar belai namar ba upol ukren ya ki kintien ke bangi yo I ha ka city ki balong personal hadu kata tal ni ki balong kum kata ka jing keren ba marmet ka jong u bat ki para mo epo Philipi ka daw bar khoi ba ka poi balong komedi na ka daw jinga dai ka ba jan ka dan hapeng jong po bat ki para mo jong ka balang po Philipi na lo jong ta ngila keren sa pang jong unong tho ye ka city agi por ba men shua ka dan ka dor ka dar kom tho city ka nye tho shua ba ya ka kerteng jong nong tho ya ka sida ka ba ki tep ba dai mano ba tho itu city ka pelong ka ki bikin sim kerpang ba nang ta kapor bala tho ni ka jaka bala tho oi ka nga jinga ta shi phang jong ka ne ha ka prthei jong ka jing pule ya ka ktin ka jong tura ne ha ka prthei jong ka scholarship ka dan ka ta ka jinga ta shi phang jong ka por ne ka jaka bala tho an re khambo na ki restart bible ki ong ba ka por ka jaka ka bala tho lakum nu kan debe ka por pol u sha set bendi ha kanang ba rom nang ta ka phang padeng jong ka city o dan sau santali ki phang padeng jong ka city hen rei ka we ni ki phang padeng ka bangi dan kam bengin bu a ka jingkin mau namar ba ka dei ka we ni ki phang padeng ki ba pol u yai ban na ka por shi ka por bo un kren ka ta ka long ka jingmen lane ka joy ngong ipi ba ka contain joy but happiness kadan ka jing per bak labag namar ba ka contain happiness
ka poi ka bakan mi de habadan ka aka ka baja ka basngobha ka basngotanat ka jim kan baka joy pat kamlong kumta ka joy ka day ka jingkaman ka dan lupa ka basya po jangi wat raja bagi kendo makanai ki jingkendo ki bamsutan nat kumjo bat kanai ka jingkaman ka day kin kita ka jingkaman ka u play u hanga pada pi lingba u Kristisu nang tangi la krandu syapang jong ka jingtmu jong ka city balai pol tho ye ka ne ka city ho dan lai sau tu li ki jingtmu ki bau pol ukuran hang ne han ka we ne ki jingtmu ki bau pol tho kolong but I'm in shame ki pra banget ki badan pa ka balang Philipi namar ba ki negi pram nga ya po ka balang Philipi kila ya snow siya pang jong ka ne ka jingja ka jing im jong apostol po hadu bon poi siya upot jong ka jing sat bendi kila snow lem nam ta jong upol bat kila snow ki kuslay nam ta jong upol nga sakren bhai ka ne namar ka kta ya ka jing pulih ka ne ka janmet ke ba menta nalo jong ka tang la kta ru ya ka kom tho shiti menendai kar kum tho shiti menendai ka ya per bak labak ne ka style tho kaya per bak labak na kor kum tho agi ni kisngi ke ba minta ha ka ba ya ka kerteng jong nong tho ha ki ni kisngi ngi tho shi tingi minta ka wan sha trai do ka ba ki por mu sha ka wan sha khmat do nang ta ka wan ka ta ka jingkran a jing kublai ka wan ru ka ta ka jing tho ka ba kan chapang jong ka jing duai ne ka jing pen pau ya ka jing duai ka jong ki na ka minta jong ki tu ki bre ki ba ki tho ya ka shi nang ta nga de ban kta apat ya ka shi jong Paul Philipi nong ka ningkong ka khat ka ningkong hadu ka khat ka khat we men chip te yong nang la ye bangin pendep hadu ka khat ka khat we baladangi kran lingkot na ka khat ka ningkong da khat ba khat we Paul Ukraine chapang jong jing ai kublai ki para banget nang ta ka ba ar pat Ukraine chapang ka jing dwai jong jing ai ngo ba ka jing dwai jong ka jing ya sa ngi bangi ina do ka khat ka balai do khat ka ba khat we minta ka jan met pat ngin le ye ka bangin pulie syapang jong kini ki lai tu li ki khat hot ni num la ik pendep lut kata kalong na khat ka bakhat ar ju ka sa ka bakran syapang ka jingmi na ka jing sha set bindi upol harum ka jingmi na ka result ka outcome ka bami na ka daw jong jing sha set bindi jong apostol Paul tu ginya phai sha ka jing pule lang ni ki lai tu li ki khat namar kalong ka badan kam ni ke bangi ngin yo i ya ni ki tien jung blai ha ka jing jing phat jingi ba ngin boru ha ki jing kin mau ngan pule ngan ong awe lai ngin le ko jule hi ba ngin pule lang ha je ko por wai ar lai tenga kwa ba phintep ko para banget ba kita ki bala jahanga ki jaya ka ban kampen roy ya ka gospel kat ban pelong ya kini ki kinjri janga ki bapau ha ukres ha baro ka we ka dor bar upacha bat ha ki we pat baro but bakambon na ki para bunget ya utrai habaki da shana scam da ki ne ki kinjri janga kila kham shlor shika de banya lap ye ka ktin ublay klem da shapting hakane ka janme ke ba minta ngin ye let ye ke ba ngin ya study bhai ka te ke khat ka ba khat ar but la pidan bible marjan bat pila ye ke ba pin underline ne pila man rut lan ni ki kintien ke bilang ke badan kam ba ki ba jahanga ki ja ye ka ban kam pen roy ka gospel na kwa ba pin rut lan ni te i kinti kita ki kinti na mar kilong ke dan kam tang na kabenta jung ki parama apa ka balang Philipi ki por ba mensua hare ki deiru ki kintien ki dan kam na kamta janga jung pi ha ki ni ki singi ki ba menta bat ngan sawanra sya ka jing pinkot habidai bat kani ka jing pinyadai yakini kintin sya ka konteks ne sya ka jing im ka janga bachong pi hakini kisngi ka bamenta tungin let sya ka bangin ya pai ningkong habidai mat ka jing batai ni ka dikhat ka ba khat ar nado kani ka dikhat ka ba khat ar ter hang upol usdang ban ple perda ya ka met lene ka body miong jong ka message lene ka body of the letter lene ka phang padeng jong ka shithi ga pol umut ban kren
Baro iskata umpat simla ple perda ye ga ba unya tho ye ga phang padang jong ka jingtmu jong u bo tho ye ka siti hanrai ka ne ka de khot ka ple ka jingkhang ban sngo tho balai bo pol u tho ya ka ne ka siti ka e ka jingtmu jong pol bo tho ini ka siti nado ka ne ka khat ka ba khat ar ka ple perda ka wei hadin ka wei ka mat ban pin sngo tho ye ka jingtmu bo pol u tho ya ka ne ka siti bo jingkan mau ba na ma ka long ka badan kam ba phin kin mau ba masin kta ye ka khat ka bakhat ar klalong kum ka jingkhang ka ong grung no kan minta syaka e ka bangamut bangan keren kada boleh bo pol uple perda ha kadi ka khat ka bakhat ar ho ubot ye ka style rukom tho min shwa habi dei bat kitu kitu khat ki ba khat wei shikmat hanrai minta pat uple perda boleh bo pol sang man ple perda no minta kada bar khot ke dei nama boleh namar ba ula tip biang biang baki para bangai apo ka balang Philipi kela khuslai syapang jong ka jingim ka jong upo ngong ipi baki param ngai hapo jong ka balang Philipi kila tip ye ka e ka ba ja ka jingim ka jong upol nado kasni ka ba umino na Philipi bat ban let shadow shi Jerusalem kila tip ye ka e ka ba upo ulai kindo hapo Jerusalem batat shadow ban boy sha kanang ba rom kum uta u koidi ne kum uta unong sa bendi kitip biang biang bat aba kitip siya pangjong kani kisngo ki kuslai kan mau ba upo ulongkum ukpa uba kenjamin sim na kamenta jeng ki paramai apo ke balang Philipi hakiwei na kijing tho jeng upo uju ong bangala khaya pi ha kar kum kha ka ba kenjamin sim kamut ngalong ukpa ya pi te kom ki kun haba ki snow ba ukpa ba kan jamin sim jo ki udan ha jil udan yeng pendi wei bam so kuslai la da jaba nga ong la da jaba pitip banga nga dan po jil nga ngai trai pi ki paramoi kam tam ne po balang thlong ni te pinya snow si pinya pang man sim ba pinya tabe ban wat pleader pinya wat pinya persyang ye ban wat ki lawyer ban nyarap yang ban pelat no na jil hatu kam lam long kom ta oh, kalong kumta ngi snow abang ye snow ki nong sharai balang jangi bagi bagi don ha ki yeng bendi tekat no tam ga jik snow si jeng ki para bangai apa ka balang Philipi na kam ta jeng upol ubalang ukpa unong syam me ka balang ka to ka jaka to dan artli ki benta jeng jeng kuslai jeng ki para mai apa ka balang Philipi ka baningkong ka bangila man hi na gani ka city yung Paul si Philipi kita kalong ki kuslai siya pang ka bhaka met jong u apostol Paul gani ka well-being gani ka welfare jong ka jim ka jong u tip ubyang mo ka bam ka di tip ubyang mo ka kukasan tip ubyang mo ka kot ka kya ubyang na ukpa ba kan jaman sim jongi habadan mano badan ha hospital barabor mangi ngiju shet bam shet di na yang man ra iki kenangnya ka ba nginam khusla japang jong ka kot ka kya abide ka bam ka di habadan mano basha badan apo jail borbor ngiju ra iki jan ki net tan ka por ngi ra ka bam ka di ru hari kambun sin ki jan ki ne bingini ai ki bikin shong hata kor kom bakin shong sa kam ta ki por talang min ki sim ta te kum bangi ku slai mangi nabda jong ki kum kita ki min sim kum ta ki ni ki pram e ka balang Philippiri ki ku slai ya ka well being le ka ba ka met jong apostol Paul habi day bat ka jinglong jing im ka bakan jado ne ka jing dan kam jaga jing im bakan jado haba kran sepang ka jing kuslai sepang jong ka bab kamiat kila le sepang jong ka jing dan kam jong ka ba kamiat abide bat ka jing dan kam jong ka do kile ki le da ka ya rap pisa ya rap tingka lingba jong ubriu ubakarteng u Epaphroditus pilaman i kani hakal nong ka balai dekat ka ba ar pusana dekat ka balai po ka kran sepang jong ka tangan na pule ya kani sa pulih apini i ba kini kini khot ki kren ki tho shapang jong kata ka jingno senyang jong ki para banget apo ka balang Philipi banyak rap
Na ka benta jong upo habi de bagi jingdan kam gi jong u ki bahala ka sngi habi de bat jong ga jingdan kam jong ga do tiki ku slai ka baha ka met jong apostol Paul ba kila halo jong ka neru hare wat lada kila halo jong ka ni ka jing ku slai syapang jong ka baha ka met ka dan sakawai pat ka jing ku slai ta kada wa upi dan art li gi benta jong ka jing slai ka ba art along kane ki kuslai nama belai nama baki sngi jong jing syak tian bishar ya ka kam jong apostol Paul ne ka kes ne mak ya ka mokot duma jong apostol Paul ka long hatmir le hajat kemtep ka rai ka ba kumno ka dorbar jong upatsa kan ai kemtep u kaisa on ai ka rai ka bakumno hatu on ai ka rai ka bolong favor le ka banno ka sai jong apostol Paul le ka rai ka bolong on favor le ka bamno sya ka liang jong apostol Paul la ka no sya ka liang jong apostol Paul ka mot maki kinang yo jing slur shu ya ka menang nya pin sa preng ya ka gospel but Paul unang yo shu ya ka menang pin sa preng ya ka gospel ringkat lembat maki namar baki de ki partner agar khot ke besan kidai ki kejong kalau nang beringkong kan kata kidai kita kinong ship talem ha ka ban pin sa priang ya gospel limba ka jik ajang ki tilaraja ba ka Supreme Court ha kita ki por mensua jong ka himarom karai ban penrem ni Apostle Paul kamot maki kini do ban shimbenta i ringkat lembar Apostle Paul ban pin sa priang ya gospel Tadi kuslai kan ni namar ba kisngi jaga disyakan bisa obstop kilahajan. Wat ki kuslai tip kai ke manca, kai ke menlong, karai ke bakum nutip kan ai kan ni ka ying darbar jong u patcha jong himarong. Kata ada ka jing kuslai. Kepada nak bat upol usngo to biang ba ya kan ni kum kuslai jong ki. Kum ukpa wa kan jamin sim. Utip biang ni gijing snow jangki nama uladan ni gijing day bajan bat ki usngo tho ba utip ba mano bam tip kumukpa badan ni gijing kli la gijing kase mano bam tip ya gijing kuslai jangki kon baro khot ki kpa ki badan ni gijing kli ya gijing kase ki dip ya gijing kuslai jangki kon laram ki kuslai je pangjong gijing pule jing puthi ne ki kuslai je pangjong ka bicycle ka bicep kum ta ter kitip ha gini je bikit kia ya gijing kase kado tam le uni kpa ba kenjamin sip hatu unum tip upol tip biang baki dan gaji kuslai ru pangjong kani lakin nang yo kinang yo em ye ka bakin nang long kita ki nong support lene kita ki partner ha ka sa priang ya ka gospel jong ka jingpin imling ba jong ukris jisu okay to kitu di artli ki kuslai ke ba khamat do jong ki paramai ki bedana po kabalang Philipi ne ba jong upol dan mana kita pol supply perdana wang ya kapang pedeng jong ke city jong temu bau tho ke city mau latip lupa begini kila kuslai pang ka ba kam yak cungu lem da kam ta kin supha le yo Epaphroditus mau latip ruba ki kuslai pang jong kisngi jong ka jingyo rai na ka ying bisa rama belai ngit skam ba Epaphroditus min ba ulawan ulai tu ik jing snow jong ki param ngai how Paul na piple ka lenong ka balai kot ka ba arpsan hado lai po pini I hang to ba Epaphroditus ulaya samru siapang jong ka aka ka ba laja hakir kom snoto rukom mot rukom perkat jong ki bangit ne po ka balang Philipi kita ini ya syuk syapram ini ya sya ka jing batai kitien maka mesti kes paling hantai dan ka jing batai ki kitien ning tong ina pa sya sya ka tu ka jing batai ngakwa ba pintip kane ka kentien ka bo pol u tho ang tu ong te ngakwa ya phi ko ki parab ngech ba pintip bale u tho eti kentien u tho ini kitien namar ba u tho hak ta kut kom ban khot yaki ban pelet jingmut bat ban syak skor bat ban perkat eke ba umut ban keren lana jaba nga ong yepi pachne ka dan ke eke ba ngamut ban keren ta mga kwa yepi ba pintip menta mas ong kom tahi ngai ba phi bila kwa na hi pintip
Siwa mental dah ngaong. Kadang ka oi ka bang kuat ya ka bang karipi. Tamang sakran la syai mo. Pinang yo tia siwa mentah. Pinang yo tia. La raja bang asap jar no to itu no mentar long se pinang. Nila julek tangi kum kita to. Barok ni julek kum tahi. La raja masa itu bela syai. Mlong reman ai hin skendiat. Biju kena tak karukom. Kata ada kajing nong beriau jongi. Te upo unang ba ban kat ke attention. Lani unang ba ban thoi te kitien ban khot sya ka jingklek jimut. Tapi wong ngakwa ba printip ya kan ni. Upo utip biang-biang bagi perama epo ke balang Philipi kitip bahasa pang jong u. Namar ba ula juye tu tang chapang jong ki jingkendo ke jingasam ke jong u men ba udan apo ke balang apo Philipi. Naduk pas dang ke balang apo Philipi, dan aduk kasngi ba upo yang ke siti kitip bahasa pang jong u apostol Paul. Baru Paul utip bahairu syapang jong kata bekitip ya ke jat ke yang ke jinglek lenti jong u banyalap ya ke gospel jong ku. Utip ha biang. Dan mana ke daun seong ki baja hanga. Ki baja hanga. Kani kekentian habangi i kamdai na kapta jung ki parama ya po ka balang po Philipi kadai enta jang ajung phi ki parama ya po ka balang Philipi ki tip ike wajah ka jing jung po manga ma phi ke ngin na tip te hang ne ke ka khot ya nga ba thi bangin ring dor biang nadu ka jing syakem jong u apostol Paul tat hadu ba onda po sharom bat ya kan ni la tho la bu record akam ke apostol nang ba arfu hadu ka nang ba arfu pra Ngam por ay bangin politik patik ye kini kilenong badikin jong kani kam di apostol na sya ye ka bangan su atang kat tukat ni kom ki jing pin ken mau yang nga badia pi la da pila pule ke kam ki apostol la da pin pat ju pule lai ka bahasi bor kom ki jing pin ken mau ban pin sngo tho ba kani keting bo pol tho ki ba jahanga kadai ka ba ki paramu chu ka balang Philipi ki tip ha mengirim kami mengintip kan kita ki baja ka cim apostol Paul oh dan Simon ngamla mendiskus lot hakane ka janmet ki bamta haringa suara tang kat tu kat ni ki bangala les baki long ki ba dan kami ngiro ki ba ngintip hakane ka janmet kadang mengin soto ki baja hanga to kabanding kong la pipuli na po kam ki apostol kung nang ba arf way kat ka ba arf nyo do arf nyo do like way kai tu sapang jong ka jingja jong ka jing sap harap jong apostol Paul Paul hadin jong ka jingwan missionary jong u kabalai sin ulalet ci Jerusalem marsin po temple po Jerusalem long ba u dang let ye ka ban mani u blai ha kata temple ula syak paret ha ki pat dun riu ju ki bomlong ki kristan kata kada ka bala jaya ka jim jong Paul ba kila paret kum no bening kong kila paret u ba udai unong pen kiwen ye ki pat ba ju habaro kahimarom baro. Udah ino pun kelumar lagi pat bendri ju ki ong kini. Ada baki poi siapot ye ka baki tuan penyap no ya apostol Paul adam day baki bawan ki sipai jo ki himarom nasrai Paul ajak do tu ka sni haba kila pharap siapang kadai ka kam sni ki pharap bakla ba Paul la long no pi ki nang ta kila ong sakamu kila pharap ba ulong unong pun kan hukum yang kum tahu long nok pun kan hukum unong pun kedia ya ko hukum ko Moses ulah hikai ini menjadi benbat kum kiju ulong no hikai baklaro dan ta sakum no udong pun tingit unong pun sang ya ke temple bat ki kentho ki pharap kum ne nama belai namar wa ki ong ba uwan lam ya ubreu ba keteng utropimas ubana po Ephesus ban perum po ke temple uni utropimas ubana po Ephesus umdai uju udeu gentle udeu Greek ban penrong ye ki bamdai ki Jew ha ka temple longkom ma piwan ra ya ka sang ha ka jaka mani ba penso to ye ka ni sha wangan batai ka story kladan ki por ki ba mensua ba ki nong Samaria
Namar baki dan ni kata kajing syurut baik bat ki Jew kini ki nong Samaria namar ki de ki kon si pia si teng Jew si teng pat ki de ki gentle ki mensua ki Jew alat ya ka bakin wan shakri si ka temple namar kajing syurut apren jongki kala poi syade uput bahaka wai kasngi long bakini ki nong Samaria ki wan sa temple ki wan ra artat ya ka met ka balayap ban bo apok ka Pelau jong ke temple bat kani kalapin ki ing ni ki Jew. Nadu kata long bakaladan ka jing isi jong ki Jew ya ki nong Samaria ko palat bani ka bat ki isi ya ka jong kapan kanaro. Ki kamla ya ka ban pet ya ka jaklia ka la jong ban ya ka ki pet ya ki nong Samaria. Bat ban wan ra le so ya gentle ha ban perung po apo ka temple haki kalong kajing petingit kajing pisang ke basir kai bat ki parap yu pol bau de tau preken bawan ra yu komuni jat bre hadu bakit muan penyak no yu apsal pol kani de kajing ja ke bau apsal pol like do reu ong bakai kani kajing ja ka baja kajing im jenga ka ja ban peroi ke gospel wow what a statement kani kajing syak parap ya kajing im jenga ka ja kanang ban peroi ke gospel ba pre ba What a perspective nglaman ong tin pareng. Ngam nang syu bagan ong way banda ni kum kata kar kum perkat kum mut. Lanam dehi ubriu balakmi ubalapet bet tang sya utrai jengi bolong Jesus Christ. Tangi na pa syu sya ki jingja. Nang takam ki apostol kung nang gaba arhuway. At kat malay pu ar lay pulay but kam ki apostol na apar kat apsan pini iya ka jing sya kum da ki arteli ki kinjuri. Syakum arteli kinjuri ha ki sipai jong ki marumen baklai iba kila pertemuan penyak apostol Paul kila lasim no ya apostol Paul akem no yo balate eki arteli kinjuri dan jingmuat balai beto arteli kinjuri ho balai bala syakum deki arteli kinjuri namar ka jingkum deki arteli kinjuri ka penpawe ka dak jong jing pen klemran ya tau beri basyakem Hot, kisipai kimpoi perkat bau de unong sok sinong jaka hima Roman Roman citizen. Hari kila sukem ya u klem na ten bishar. Kalau nggak bakla ban kem yunu bre wat ban kom de ki artli kinjeri. Klem na yo ya ka jing ten bishar shua. Kalau ka jing pele kalau ka ek bam de pele kum ka hima kat kum ka aj ka hima Rom yo nong sok sinong jaka hima Rom ba pen kom kinjeri artli kinjeri lara jama paten bishar. Rapile kumta kalau kung kajing penklamran. Pero Paul ya kajing penklamran. Hang ni. Wang ko ki paramay po ko balang pilpitip iki baja kajing imjanga kata kalau kajing syak penklamran wat syak hadu upot ia kabante di atli kinjeri. Nang ta kam di apostol nang gaba arhuway dekat balai nyo lagu pra pini ba kajing syak tharai how tu orang ba asya jar ba kam no ya apostol Paul ba ulang unong Egypt ubalong unong elek persyak Wapli po udang wan siya ka temple ban a ka jing mane ban ai kata ka jing yaro jing aingo siya ublay henry menta siya parat ban what how ni orang ba siya jaro ubalong gentle bau deuta unong Egypt uba yele persya ya kahimarom udeuta revolutionist kila nationalist unong yele persya but kumno ki view kumno ki i apostol Paul ki way pat Andre Paul om kini ba ko ki ja na kabenta ban pinroy gospel nga sabatay ba sibit nang ta sa kani kaway kam ki apostol nang ba arfuar kar ba arfuar la kuway karis pang ka jingle bam sit nyaw jong ki pat pa ju ya ka jinga sa da jong Paul yala de hadin baladap kam ni apostol Paul balu Paul wang sya nga bangan keren na bula keren ukuran doa ka ketien ka makikinang maki belum ka ketien Aramik pause kini ki Jew Kim simpin snap pin sip skor kan lagi ai bakile kajing mi na kata kajing le chongki long makila le kumno kila poi ban bread lagi jan kop ban kenting pui pui sa sun ni yang ni kenting pui pui kumne kenting pui pui
Pitip ne am aba ki jio ki por misha ki kenting pupuis sejeram kom ne kathau ya ka ne kathau ya ka dak jong ka jing sha nyo bam ko jing sha nyo sang pi de breu ba sang pe po wong ki jat breu changa ki I nga ba ngadi breu bam ko ngadi breu ba sang ngadi breu ba chkhlia anai la ki I menta makana kum taru ada kum ka jing cha ka ja ka chim changaro ka ja ya ka ban pen roi ka gospel shushu hakam ki apostle nang ba arfulai dekat bukan ada arfuar ke keren sepang kajing temu ban penyap no daki sao phong tam ki balaya selaw penyap ya apostle Paul pikin man em tu ke story ke betu ba sao phong tam kilai sha jing it ba kinam bam kan di kat ba penyap ba kabar umpat yo penyap ya apostle Paul kabut Paul em ha pedeng jong kajing sha atap hanur hanur bercak penyap rewong kom ka ni kajing jaru kajanam taman pen roy gai ego gospel nang ta hakam ki apostol nomor arpusaw kajing sya lek bom sit nyo ha uling skor dan u governor u bakateng Felix snai ba pli apostol Paul ada ni perkat nakar kom perkat breu jengi u klem le eke basneo la nyo yu u kom uta unong le kam sneo nang ta habo lek ye ke ban sya ten bishar hakmat jong Felix hakajaka bu unyo ye kajing bishar hok usyak lek silang kmat ban ya ka kes jong u lo ang balasya pending sa adu ars nem la chu pensong sa yu po ying bendi po kaiser ya klem da khot ban ten bishar biang ya uju khot teng teng u Felix hare ban skap yu khnang ya ka ba upol un yo ban khnang ya ka ba upol un bribe lene un thong ya u Felix da yo Felix da ka pisah na man u breu ba it's by ba ban plat no yu kom kata kerja ka cikin jawab tu buat ni Paul yang scambet. Mungkin kini kita berkat kijan atau penroy gai. Yo gospel. Nang tas kan kawe po kam ke pistol nang maapusan do nang maapun rio ka pang kajing sakda kamat yung Festus. Bar kamat yung Agrippa. Bar kajing bisyar bar kajing sakda yung kamat yung Festus ado bo poy ang nga appeal siya usisa. Nga kwa ba usim jong himarung bishari kaya ka kes jonga mabel arsnem la sha apo ying bendi mentawan unu pistas unu governor bothmai unu governor bothmai udang snap aja ka bo unrai ka kes ke jong umrai ka no noru upol appeal no sha usisa nang tadi jong sim Agrippa barapor bo song lang sim Agrippa ki alat upo bo keren kat bo udang keren uni pistas ukni kecil nak bo melalam wer ne pol kajing start jang mete klapin lang wer ya me wong tapi pulih ka story po kam ni apostol klapin lang wer ya me po pe la sakon ubre bolam wer tanam ta ko gospel re wong bet compare nga ma blay na kam ta penroy gospel nang ta hakam ki apostol nang maaf niyo ada kat balai pindah live sau kan sepang kajing temu jeng sipai ben penyap no ya barok ki koi di kentup yo pol haswa pat leng ladan kata kajing ke pelung jing ke at pelung ke duriau but kalian kam shan shu la sedang ban pat leng but kadai kerukom jong ki sipai rom ye ke bakit penyap ya baro ki koi di lam da kom ta la ja baki en baki ki chat tabe ye ke penyap te ke bakat do le amno la chat mu ye upal penyap buat dau sipai uba dai ye ke ban lek banyak apostol Paul sha ka yeng mendi pada po rom ban bis bau sim kaiser un yo ye ke ba un bishar ke kes no wang kane ngai ke duru nama blai nama pen roy penyar ke gospel jong kres oh you Paul you can do ik jipat lek tang ha kane rewo hadu license ngelama ik jipat lek hagi shiti bau tho wi thu kata nang ta ka bakat do na ki kam ki apostol nang ba pra ko kon spau ga thu pang ka jing sha po persen ha po ka dawlon nang Malta ba hadien ba da bar sha po persen ki breu bar ko jeng tu ko sinang ki perkat bau pol de urius nio na baro ki ko di na mable la po persen yo ki wem sha po ra uni sha po ki perkat kum ta ada ka story pitip biam ga e bujal apostol po kini bar ko ti ja na ka menta ban penroy gai ya gospel kat kum ko jing tho ju po Philipi to
hang ne upol ukentu ya ki param nge jengko balang Philipi ban kemen haka jing im jeng pa upol wa ngai kindo ikini ki baro haka jing im jenga ngai kindo le se kita ki jing kindo ki ba pi pimpat ya kendo la sila ra nujor nga kham kendo shibun ki jing e manga ban de pi han rai hapdeng jong ki jing kendo wat la da ki long kum ka jangaru ang upol to kemen no halakasni to ya kemen no upol uwan ra hangne ya ka phang pedeng jong ka jing thmu jong ka shiti ba un ai men sem yaki hapdeng jong ka jing kuslai ban kamen hapdeng jong ka jing e ban kamen hapdeng jong ka jing kuslai ban kamen hapdeng jong ka chingi kendo jingele ka jing im kadao ba u kuntui ki bikmen ma balai namar ka jing kendo ka jong ki parame e po ka balang Philipi ki jak nang ka jing im jong ki khnang balayo ban penroy ya ke gospel kani kalau ke jingi kai nam ta janga jang phiru baki ki ba ja ka jing im ke janga jang phi kin mau baki ja khnang ban penroy ke gospel kum kita ki balanget au Kristus upol kham ong nagadau balai try pek kalong kum ni ke jing im janga bangalong nang lap ke gospel jang meru pol kum kli kum kita ka jing kli han rai wa ngakamen ba kini ki ja namar kapen roy ka gospel namar kata ko ki paramay po ka balang Philipi pikuslay nam ta janga henry what kuslay syo kamen mabalay ka jikman jang pi kan pen roy syo ya ka gospel nga kamen ikini bangay kindo ikum kani ka jikindo tem namar banga nga kamen to piru to kamen ken ang upol mabalay kani ka jaman pen roy ka gospel te tingna pa siya ka jing patay ktien itikintin bang ka kampen roy ya ka gospel kakentin kampen roy gani bla shim na kakentin Greek prokope ba kanai kakentin prokope kamot hakilai rukom kaman kong banang ya sa prang na mi tin parang ka furtherance nang tabaar banang tur sakmat na ban progress bat balay pat banang advancement na ban advance banang ya kill te upol ong ki ba ja ka jing im ka jong pi ko ki paramo po ka balang Philipi kan ma ki ja nakabenta ba ka gospel kanang ya syafrang kanang tur syafrang kanang kiyo syafrang kanang prokope wong kane kay baja ka jim junga ka jak nang banang prokope banang ya syafrang ka gospel banang tur syafrang ka gospel banang kiyo susu ki breo ki ba penyang ya ka gospel jaga jing pedim ling ba Jesus Christ kane kata ka jing ai men sem ka jing tu jing Paul ba kin per khat pang jing u kim dai man kuslai ba umbet umbiang kim dai man kuslai sa pangjong ka ai ka rai ka ba ka darbar jong persyakan ai han rai kemen no nama belai ka dikit kendu jong ka khap roi susu pun man ka gospel ka khap nyar susu pun man ka kham nang saprang susu man ka gospel ong pol kemen ya kata wajib plat jumut hai kitu ki slai ji plat jumut no ba ka gospel ka roi dakini ki jing kendu jong ki balong ki bab su tum nat ru ha ka jing to kadao ba Paul Ukraine ni kitin kadai namar kane balai bu Paul uslor but ong baki ki baro ki bejahanga ki jai ke penroy ke gospel kada bar khait da bar kadai namar kane namar Paul udan tang ko wai ka song ka jim jo kada long banyalap de gai banyalap ya ke gospel kumbu ong kitin hareng by hook or by crook lara kumno ro upol ong yang atabat em kalau ke gospel ba ha ningkong koren kol nang ba kindai khat ka ba khan riu upol lai uya thu abo kren chapang kum nang lap ka gospel uya thu ong ba ngalong ubrio ngalong apostol ubala tunai sitom na baro banyalap ka gospel kamot na baro ki apostol ukham nga khap tunai sitom hamanga nga kham IT bahamanga ya ka bangan pelet jimut ya ka banyalap ka gospel
bat nang ta open kut pat hapo kani ka khat hi ne ka buong kodet ye ka jing im jengala dangam yalap ka gospel te ne ka puan ka pat ye ne subha phin yarap ban pule kani ka ding kong koril nong ka bakhandai khat ka bakhan reu yes mano plan pule ye kani ka ding kong koril nong bakhandai khat ka bakhan reu kanang ba phin sngo tho te yarap ban pule nga ning kong koren gol nong ka ba khandai khat ka ba khat reu ka ba pol kran shapang ka jing shit ham jung u ban yalap ka gospel Namal lada ngayalap ya ka gospel amdan kadaw ka jingle kemen yanga namaria kata ngambansi banle a kordet yanga lada ngam yalap ya ka gospel. so ngam dan jing ka nam yalap ka gospel ngam dan jing ka ban yalap la jab ngam yalap ka gospel asya kan kali ya ka jing kali ka bolong personal bhasha pi hato pidan jikemen ha ka jing im la da phem yalap ka gospel mene playalap gospel ya playalap ne gospel hanu hato pidan jikemen bet la jab phem yalap ka gospel borositayo ngarang shikendo shen ya shakli jung trai ki ha gini kindet ski namar ba taw shakli jung trai dan hapdeng jaga jikpang di shitom ha gini ki kindet benai kumangahi te anda bangalai kendo pitem na em ba ka por ba ikya pang ta shakli jung trai la ong ba ke phone ki param nge jai bara ba ki phone jemtep hiru ba ida na po hospital ikya pang hanrai idang duai hi na po hospital yang ngam suk tat la ja ngam yo ban shakri ya ki paramen sem ki badan kamen sngowi ka gospel ngam dan jikamen hiru nang ta yong lakno kumno te ni te hot men ta bingim yo sho bingen ya keren ni ka tin jing blay malakas ni lakumno laisin ka sitio te buduna e de yo keren ba laisin ben yalap yo ka gospel hak sitio te dai ban yo ba kumno ya people hato pikemen mo ngara pinilap yo ka gospel ro kajilap yo ka gospel ngamong ba kadai tang na pikiran ya sintur jang pi kumolong ki nong Philipi kala M'umlong ling ba jong ka support ko ba pierap ki brio ki balong ki shekri jong tran ta ba pisa pre nga gospel kala mne kata kala mne ha ko ko kompro para pol wang ngam dan chikeman na kami lap gospel but kalain ko bakadu ang kodet yang ala da jaba ngam yalap ye gospel kamot ba upot ukot ba ngalong ubrio kan ubala kodet tam ukot e jing kodet haka jing em lada tebe penyelap ego gospel ka jing em jong pol kalong betang menyelap ego gospel lahanu hanuru na sabatai mai pin da lakta ga khat ko bakhat lai khat bakhat sao pisa sngu tho bat pisa sam rakhiru ya kor ko melap jong apostol pol se seki brio to ya menta tingini ya chua sha ka jing batai shu abide bat kane ka jing hikai to lada dai ba upol uplet jingmot kita ki jingkin do jong ka jing em jong unjin la batai benya ba hakan ni si jong mu ki Philipi ngai ken do kum ta hatong ni ngam jule ada kum ta oh ka jing ken do jing em den kaski da ala ban keren kut syo ada dak la tarik ro kut syo nginya tho syo tho nginya repeat syo ka jo ka ro hada wi tu nang snap nang ngalaya sngo ka nya kata ta itu skawai sa ka jo nginya tho ki ken do jong ni
Nada dei bu pol pe jimut hai jikin do dei mungkin la tho ngai kendo kum ta ho dei bu pol tho e ka kam ya apostol mo tho ulukas. Kemudian pol menjukan e pang jikin do chungu. Kum ba tho ulukas pang jongu. Ma balai ka jingplek jumut jong pol kam dei halo jikin do harai ka dei halo jong ka jingroi jong ka gospel. Ka dei halo jong ka jingtmu ban penroi ka gospel sha man kut ki donot brio sha man kut ki jat ben brio. Kata kumut ka jinglong ka bau pol upun pau hang ni kam na phe na kur perkhat jong ki restart ba menar jong ka rigris. Restart ba menar jong ka rigris ki perkhat kam no. Ki risim phang jong ka rigris ki perto ba ka kham shong dor baka bakham shong dor kam dei ka jing shat bendi kam dei ka jing yap han dei ka attitude jong phi ka dei ka rukom long jong phi lane ka dei ka ta ka rukom long jong phi ha dei ka jing atu pi scam na em ke wa fikran atu pi scam na em ke wa fi pingat kata ka dei ka balong mata mos lane ka ba dawa ba ka jing im baca set mendi kambat dalam tan ke bas songdor kata dia nama kamlang ke bas songdor hadu kata balik ini tu khanas pangaji saset bendi ngalong kumta ngabam tang da uta ngabam tang da udai ngabam tang da upan ngam yo do ayo tak popor kam songdor tan kawat ka jinya pro kam songdor tan kam songdor ka de attitude halo jong ka jingit ke ba pipidan marupol ule kembali kiru sempang jong gerik-gerik ji porong meciwa. Yes, ngadan hing bendi. Henry. Kadang-kadang hing bendi makana nganam itu kana jing bendera. Kaya baca jing bendera ngan itu kana ngan kran sepang jong gospel namar. Ya nga kaman im kolong kres sebat menyap ke jing mentoy. Teka daw rekod ke baar huwe jong lenong ke kong ke kran sepang jong kota. Teka to di ke jing batay sepang jong dekod ke ba kat ar tementainya poi syaga syaga tang kalam perang ngan sering sebatai ba lasim tio bide gidi atli gidi kot ke bakat lai ke dekod ke bakat sau aga kran sepang jong ki artli ki jaka ba gospel ka roy. The two spears of the spreading of the gospel ki artli ki jaka ki artli ki area ki ba ka gospel ka spread kamanin kong shabar jong ka kunhun jong ki kristan barbaar pa apo jong ka kunhun jong ki kristan kumno ka gospel ka roy shabar jong ka kunhun jong ki kristan barhapo jong ka kunhun jong ki kristan ka khot ka khat lai ka shabar ka khot ka khat sa ka kan shapo ya ka ni ka bentangan sa batay bha la shimtayo khamtam le ki jing batay ki kiten Rayamenta tuing niya pun kut no da ka ni ka lesson nam ta jong ngajong pil ni ka jikai ka balok ka application tuing niya puli lang ni kini kiten way are lie ki a baro ki baja ka jingim janga kem shim ja ringkhat harai ki ja kat bakum ka jing thmu ublay ha ka ban penroy ka gospel ukres kum ki bangai kan mau ki ki baja ka jing im janga jang phi kem dei ki jing ja ki balong accidental ho kala ban jaring kala ia ka ban long accident ha kum perkhat briu jangi Henry bat ublay julong accident la raja bah ublay kalong jujaring khat kamu tau ublay ude ublay bangimlak man syania ublay jingi ude beladan lupa ya kajing temu na do badang ba kajing temu jung kat kum tho jeremaya kalong go ba arda de ka huwai kalong ka babha kemudian kajing manam takla syai kebut kamdan kan do kajing ja kebut jaring khat baro ka jakat bakum kajing temu jung balay kalong wan penroy ka gospel jung kres maka jing temu jung balay kalong baro kimin sim kinyo em Tika ka ba pija, ka ba pimat, ka ba pikindo aka jing im jong pi. Ka ja ka ba penroy ka gospel. Men ha kini kisngi. Ka yin ka sem ka jong nga, kana kindo ya ka jing klat no jong ni upara arkeme. Bat ka jing klat jong ur ka de ka ba suja, kumba ong ki breu ja ringkat nama ka jing ka de ka ba suja accident. Talarangi perkat kum ki breu, ni sngo kumba, kane ka jing ja,
kadai ke bang ngim dai bangin pedang ngim dai hak bangin pedang ya ka rai kan mau bau boleh usah kena ya kum kutu ke jingja kena boleh ben penroy ya ke gospel ke jong saya ki mensen ki bampat sim la pedang ya ke gospel le sedan apa jong pi ki balalong keme ki badan ya ki khon ki kti le se lai sao sat ngot pisngo kum ka jingban khia ya ka jikim jong pi nomor pin hap ye ke ba pin sumar suker pin hap ban sendai bhai ti khun ikti khun kikti ki jong pi kanang ye ke ba ubaman unum yo la si pisngo ba pimpoi shino shino ro hai hasha ene tu khana ye ni ko we ka brio mo kata ka brio ka de kerteng ka Susana Wesley ka Susanna Wesley kane ka de ka brio ka ba em ha ki spa snem ki ba khat rio khat nyo kadon tăng khát khăn đai ngột kỳ khôn kadang tăng khát khăn đai ngột là na phi uất bằng là đan ni là đan buôn ai kỳ khôn sắm ngột phi long yêu cái này có beri khát khăn đai ngột kadang khát khăn đai ngột kỳ khôn là na phi dan ya cái đau ba pen ai đau cái chim cái này cái khăm buôn kom cái kame phi lại kỳ khôn cái này cái khăm buôn si ong các tiền breu chăng nhỉ man cái kỳ khôn cái dan là trong cái jing long bat cái dan là cái jing pethanam jabieng ru kalau ada sangot santali ki jinglong to santali ki jiptham je beng la kha khandai ngot ara pitep kani ka breu ka bot ya kanuksa jong obstal po ka shem ki bar kha ki baja ka jingim ka jingka ki le ban pinja ki le ban pinroi ya ka gospel pitep ka ki baja long ling ba jong ni ka breu na ma kala em kumba em obstal po arngot ki kon chirang jangka ki bakarteng u John Wesley but u Charles Wesley kini kilap ben kala kongpong ya kari England baragawe balai John Wesley udah nanglap ubah rau tam baru lawan rakyat ke jingkela jangka ri England kaba nyemlak ben batasyo kaba hadu ini kiski komentaro ka sa nam sa kata ka jingturai ke jangko nang tau Charles Wesley udah ubreo bala to sibon ba ki hymns akaba ki hymns ula rungru hakikat jingruai jengki balang ke jangi bat ki balang jengki we pat kumjo barbalai namar kane ka brio kala shem baki jinja ka jikim jangka kum ka kame kide ban penroi ya ka gospel ningkong haki khon bat ling ba jang ki khon so ki siki we pat lese dana plan jang pi bapang basitom lese pi ang pi song ha ka jing ai daw no ro hipang basitom la pi long kum ta sha na nuksa na ko we ka brio ko bakateng ka Charles Eliot kane ka shakri jong utrai kane ka brio ka banang bastat anda bakal apoy siya ka life fu ars nem siya jong ka yopang bat ka khlem kishu na batya tat adu ka sngi ka jinyap jengka reha kita kipor ba ka kapang kalong invalid dong kamlak man ki kamlak man yak ban yeng syo kala shna ya ka hems ka pau ha ki ski ka menta o dan sibun ki hun ka bakal atho andre ka we ni ki hems ka pau na ba ka ba ubeli graham uju pendan ka penwai de ya ka hems ka batha maka mankut ba ulong ki kursit la kalong kumbang ngalong uba sudah just as I am without one plea kane ka beri ka thau menno ka thau dah ka por ba ka pang ka sitom tela jawa pi pang pi sitom ru ken mau baka jingpang jong pi ka bo bleu sha ka dei ban ailat baka gospel kan roi kerhai lengba jong ka tu ka jing kedu jing sim jong pi kum balong ka ni le se we bala mentip pila long nong sna jing ruai ru ka poro pi pang pi sitom ha ka baki we ki yo sibon ka jing kala lengba jong ka tu ka tin jing ruai ka bala thok ni ka priu ber ka ba thok ma pi ru nyamla mentip ya kum tri kam ku jong blai dan mga tao rom nang baprar ka opra ko ki eke ber ko ki baja ki jai ka ban
penbapat yang ini kibala kot kan kat bakum ke jik ke jong. Lara pisasat bendi. Lesi pisngo ba kayeng kasam jong pi kadai kum kayeng bendi. Namar ba lasibun kam Lane ladan meno napdang jiki dikat jong kayeng kasam jong pi kibala kayeng bendi. Pisong kuslai sopang hasyak nanuk sarang ni wi breu ba kateng John Bonyan. Uni wi ma ka spas nang ka bakat nyau ni syakri jong trai. Bar uni usyak kem usyak set ayeng bendi tan kada wi lap. Itu kayeng baca. Hakapor ba kiset bendi yu. Hakaway nakaway ka kamera ba na takayeng bendi. Kata ka kamera ka kidat ba kenro jong ka kenro ka basyabar jong kata ka jaka baset bendi ka ka basyan shan syabar kenro ki juyat ki breu jiyeng juyat ki breu. Uni John Bunyan ule komno ka por baset bendi uyalap napo ka kamera baset bendi ber ki breu na syabar jong ka kenro ki sengap yu. Kerkat ham tapo yang bendi sange ya ban penyelap ya gospel. Hadu ba kita ki bapet ki bakmi kila susati kila susalia ba kila su bitar kila lek kamno kila shimno nata na po ka kamera ka ba kiset ba kila lek benyalami usha ba kham sa tabiando jang ka khendau kenang ya ka bala ukran dan menunu biasno bala set hata kamera. Baru myo syok baru menyalap Andre Vitip. Baru myo menyalapat la tho ya kakot. La kata kakot. Kare kakot ke bapona ba tak ada ni kisi muta burteng ke Pilgrim Progress. Kane kakot kalau ora ajing kelai babon mat ki brio ngam kan mau la dat ne mentranslate sekitin kasih. Andre ke parang kedan. Kane kakot ba ora ajing kelai ba bakrau. Haki ni kisnem gi ba syakmat long ba hadian juga Bible kekot ke bala data maka prophetic Bible bar hadian juga Bible kadai kani kekot ke Pilgrim Progress baru tho ini kekot na kata ke along ke bala set ke ba umyo syuk kelat ban pertai ke gospel juga jipun jong Jesus Christ atau ni nang dan hok man ai daw mo Paul wong ki baca ke jim jenga ki ja ya ke ban kampen roy ke gospel ki baca ke jim jong pi kila bende ki kajing ketang mense na kadao jong kajing pang kajing sitom kala bende na kadao jong kajing don kajing pi ki khot ka yeng kasam ki ba kajing ka ba ka ba pi smu thu ba ka pen ketang ya ka yeng kasam jong pi nane badan kurim ha ka yeng kasam jong pi long kupta but let's say kini kajing kenduk ka bagi kenduk mo yeng skim ta kini par khot baja kajing jong pi sarong sakun lapo ka yeng shabal jong yeng ong po kijawan penroy ke gospel. Kumno mapipat. Filanan pediang ya ke bopol kentui ki perawe po ke balang Philipi bagian bermelian man berkat. Bat ki perawe po ke balang Philipi. Ngaya bagi yas ngawi kini ke ketu jeng po. Mar kumuk pa bukan syalaki kon. Bat ki kon ki syak skor ya bat ki pediang ya kata kejingkai juga. Te kumtaru ka khot yang abad pi bangin pediang du ya kejingkai juga ketin jeng play. Bagi baru khot ki ja kadang ban penroy ke gospel. Tepat ikijing kenduk aga jing im jong pi. Kino kijing kenduk ki bam sultan nat. Kijing kenduk ba pun ketang ya kamen sim jong pi, ki ba pun pat ya kadanut jong pi, ki ba wan ra ya kijing ketang aga jing im jong pi, pat ya kita. Kum kalat keletiban penroy ya ke gospel. Ya jong kus. Upo usak set bendi hang ne. Usak komi kikin jeri. Hanrei kita baru kilaman penroy ya ke gospel. Ke jong Jesus Christ. Kani kan jadi bau try wa ingai pira bagi penmelian hak cikim cengi kam tap e kum gini kisngi ki pamenta lain kerku ya pi bala na fidan jikli pila ban shimini kala ye ko pin kli jikli ya jikli pila ban shu text lane pila ye ke ba pin shu on ya u mic lane tu unmute you tu microphone jong pi bat pila ban keren pat Itu ka John Bunyan pastor kalau ada bertransmisi.
Okay, okay, kau boleh shibun ha, kong joy lah, jing tip baladan ba translate kasih. Kita bakawa kasih pilak bantit ikan ni. Kani kekot kada ke ba ngala pulih, ngam kan mau syuk kat no raung syuk nga pulih kani kekot bat kadai ka ba keren bah ka penyadai ya dur ka ba kaya rap hai ni bangin ya connect bat ki jing ke bangi mat ka jing im jing kum kita ki mau jam sya ka bangin nang tebe ban pendep ya ka jing temu jong blay ya ka jing im jing kaya rap ha oh ka I'm same ha ko blay shibun kong joy ka cipetip makana kasih Tola fidan ki jing kele filawan kele lese dan pleng jupi benang type la shim to yok ngin se kta se ki artli ki jing batai have day but kumnu ka gospel ka roy shabar ngin se kta ba bat kalong ke basu tenat ba bat kalong ke ba pla ba bangin i ba ubri uba set bendi upun sapreng ya gospel shadu uput ba umdan manu bun poi perkhat baru beriu ba set bendi u ai men sim ya ki beri ki bam set bendira Isai kata ya kata lasim tio. Kalong ke ba mayan bat ke ba pela bat ke ba internet bat ke ba day ben ajing ro you play ba upunan kam yo obsel pol balong ke jingka yang ngabe de piru kam jo. Okay.